Paran Tathiang, iba long u treasurer jong ka party, iba kane ka janmiet i long ruh uba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Khublei shibun Bah Cross ïa kane ka por kaba phi ai ïa kaban pynïaid ïa kane ka jingïalang jong ka party ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong i Kong Deiti Majaw, ka shnong Malki. Paidbah ba ïeit, ha kaba nyngkong eh nga ïeng ha kane ka por ïa kaban ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingdon ryngkat ka jong u ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Baroh nga ngeit ha ka jingim ka jong ngi hi iwei pa iwei, la kine kiba don hangne ha kane ka jaka ba ngi pynlong ïa kane ka jingïalang, ne kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Ïeng ruh ha kane ka por ïa kaban ai khublei ïa ka dorbar shnong jong ka shnong Malki kaba la shah ïa ngi ïa kaban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Kum ka party ngi thrang bad ngi angnud ïa kaba ngin leit kylleng sawdong ki jaka ha kaban pynshai ïa ki nongrim jong ka party ban ïathuh ïa ka jaitbynriew balei ba ka VPP ka mih, kaei ki daw bah daw san ba ngi kum ka party ngi ïa mih shakhmat. Don ha nga ïeng ruh kane ka por ban ong khublei shibun ïa kine ki paralok kiba ïeit kiba don ha kane ka por ban sngap ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi, bad ha kajuh ka por ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi na ka bynta kane ka kyrtong kaba na ka shnong ba ïeit ka jong phi, i Kong Deiti Majaw. Ha kane ka por kaba mynta nga don tang katto katne ki mat ïa kaba ngan kren hapdeng ka miet tlang kaba khriat. Nga kwah ha kaba nyngkong eh ïa kaban pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ki paidbah ba ïeit jong ka shnong Malki, kiba ha kane ka MP election kaba dang shu dep ha u Prah, ba phi la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Phi la ibit ïa kaban ailad ïa nga ba ngan long u shakri u jong phi, ban ïeng ban ïasaid na ka bynta jong phi, ban ïeng ban kren ïa ki mat bad ïa ki issue bapher bapher kiba kum ka jaitbynriew ngim donkam eh hangtei hapoh Delhi. Bad khublei shibun ko ki paidbah kiba la ai ïa ka jingkyrshan ïa nga. Nga ju ong, kum ka party ngi sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha ba la u long u MDC ne ka MDC, u MLA ne ka MLA, u MP ne ka MP, kine hi ki long tang ki shakri jong phi ki paidbah kiba long ki kynrad. Namar ka synshar paidbah kaba don ha ka ri India, dei ma phi ki paidbah kiba rai ïa kaban jied ne kaban kyntait ïa u ne ka briew, la ka long ha ka MDC, MLA ne MP. Khublei shibun sa shisien ko ki paidbah ba ïeit, namar ka jingkyrshan ka jong phi bad ka jingailad ka jong phi na ka bynta jong ka Voice of the People Party bad na ka bynta jong nga ba ngan ïoh ïa kaban shakri. Ka jingkyntu ka jong nga, ka jingkyrpad kaba sngewrit na ka liang ka jong nga ka long, kynmaw ban buh ïa nga ha ka jingduwai. Ka jingduwai ka long ka bor na ka bynta jong nga, ka la long ka bor na ka bynta ka party kaba dang 3 snem jong ka jingïaid lynti. Ba nga ngeit skhem ruh ba dei da ka bor jong ka jingduwai kaba lah ban ïarap ruh ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew, ha kaba ngi lah ïa kaban jop hapoh ka jingïalam, ka jingpynshait bor ka jong U Blei na jrong, ïa kaban khleh pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa kaban tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi ha ki bynta kiba pher bapher. Paidbah ba ïeit, nga da kyrpad ïa phi sngewbha ban kynmaw ïa nga ha ka jingduwai ba ngan lah ban ïeng skhem. Ngan ïoh ïeng skhem ha kita ki nongrim kiba nga ha kata ka por ba nga wan ban ïeng na kane ka jaka kaba nga kular ha khmat jong u paidbah ka long ba u paidbah lane ki kynrad ki ai lad ïa nga ba ngan ïoh ban shakri ïa phi, ban ïeng ban long uta u nongïasaid. Kawei kaba nga kular ba kata ka long ba ngan pyndep hok ïa la ka jong ki kamram bad ba ngan ym shet kylla ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ba ngan lah ban pyndep ïa kata, nga da donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah ba ïeit ha ka jingduwai. Bad kumjuh ruh ba ngan lah ban ïoh ïa ka met kaba shait kaba khiah, ngan ïoh ïa kata ka jingstad ka jingshemphang. Ngan lah ban ïaid ïa kane ka lynti ryngkat ryngkat ka mynsiem kaba sngewrit ha ka jingshakri jong nga ïa phi ki kynrad kiba ïeit. Kawei pat ka mat ki paidbah ba ïeit jong ka shnong Malki, nga shu kwah ha kane ka janmiet sa shisien pat ban pynkynmaw ïa phi balei ba ka VPP ka mih. Lada ka synshar khadar kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, lada kita kiba ngi la jied ban long kita ki shakri kiba don ka jingkitkhlieh, ki shakri kiba pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, ki shakri kiba don ïa kata ka mynsiem ban ïeng ban ïasaid, ki shakri kiba don kata ka mynsiem ban leh ei ei na ka bynta jong ngi ki kynrad. Kita ki shakri kiba ngi la jied lyngba kine ki sngi ki por ki snem kiba la leit noh, kum kita ruh kiba long kiba ngi ong ki nongïalam lane ki nongsynshar ki jong ngi. A ko ki paidbah ba ïeit, lada kita ngan ong ïa phi ki la pyndep hok ïa la ka jong ka bynta, nga ngeit ka VPP kan ym mih pyrthei da lei lei ruh em. Ka VPP ka mih ko ki paidbah ne namar ka jinglong jingman jong ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar ka synshar khadar kumba ngi ju kren na kawei ka rynsan sha kawei ka rynsan, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ngi sngewthuh ïa kane kawei ba ka synshar khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ka synshar ka khadar ka dei ka kam kaba kyntang. Ka synshar khadar ka dei kata kaba don ha ka ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Ka synshar khadar ka dei kata kaba shim ïa kata ka rai ïa ka ban ïeng ban ïada, ban ïeng ban ïasaid na ka bynta u paid ba bun balang. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong ngi kum kita kiba seng kiba sdang ïa kane ka party. Namar balei ba ngi i ïa ka synshar khadar kaba long shi bynta jong ka jingim jong phi bad jong nga, kaba ngim lah ban ïaid lait na ka, ngim lah ban kiar ïa ka. La ngi isih, ngi ijli, ngi la thait ïa ka. Kumba la bun kiba ju ong, ngi la ngiah ïa kata ka politics, ngi la thait ïa kata ka politics. Ka politics ka dei kaba jakhlia. Paidbah ba ïeit, nga khot pat pynkynmaw ïa ngi, kam long kumta. Ka politics hi ka dei kaba ngim lah te ban kiar na ka. Ka don bad phi bad nga, kumba ong ktien phareng, 24 by 7. Bad ka politics kaba shisha ka dei kata ka politics kaba don ha syndah syndah jong phi bad jong nga. Kam dei ka politics kaba wan, kaba ngi la mad lyngba ki snem ba la leit noh, kaba wan sha phi sha nga tang shisien ha ka 5 snem. Bad ha ka por ba ka wan, ka wan ban kular ïa nga ïa phi ïa ka bneng ba khyndew. Ka wan tang ban shu pynbieit ïa phi ïa nga. Bad kum ka jaitbynriew kaba nga lah ban ong, kaba shisur shidur, ka jaitbynriew kaba dang sheptieng ïa U Blei. Bunsien bunsien, lyngba ki snem kiba la leit noh, ngi ngop ha kaba kum kata ka jait politics kaba kular, to kyrshan, to jied ïa ngi. Ngin wanrah ha phi ïa kata ka roi ka par. Kaei kaba ngi shem ka long, mar ïa dep ka election, ngi la ïaid bad ki la ïaid la la ka jong. U paidbah la ka jong ka lynti, kita kiba ngi la jied ban long ki shakri ki jong ngi, ki la klet ïa ka kamram kum ki shakri. Ki la long pynban ki kynrad, katba kita ki kynrad ki la long kita ki shakri jong kita. Paidbah ba ïeit, kane ka dei ka jait politics ruh kaba la pynlong ïa kane ka jylla jong phi bad jong nga, ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ha kiba bun ki bynta, ko ki paidbah ba ïeit. Aïu shuh ngim don ha kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi ka mariang kaba itynnad, ki lum ki wah, ki dieng ki siej, ka khyndew kaba sboh, ki mar hapoh khyndew kiba bun jait bad kiba rem dor. Ngi long ka jaitbynriew ruh kaba tip briew tip Blei. Naduh bym pat wan ka gospel la bna ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba sheptieng ïa U Blei, ka jaitbynriew kaba kren ïa ka shi kyntien ka hok, ka jaitbynriew kaba tip kur tip kha bad kumta ter ter. Hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura ruh, ngim dei ban klet ba ngi long, kumba nga ju ong, kum kito ki khun ki ksiew kiba ki kmie ki kpa ki la pynbiang lut ïa ngi la jan na dong sha dong. Haba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ngim donkam shuh ban khuslai kumno ngin shna ïa ki office kiba pher bapher ban pyntyllun ïa ki kam ha kane ka jylla kaba dang thymmai. La pynbiang lut ïa ngi. Ngi don ka secretariat, ngi don ka assembly, bad ngi don ïa ki office building bapher bapher jong ki tnat treikam bapher bapher kiba dei ban don ha kano kano ka jylla. Balei? Namar kane ka sor Shillong ba ïeit ka jong ngi ka la long ka nongbah jong ka jylla Assam. Ha ka por ba ngi dang hap ha ka jingsynshar jong ka jylla Assam, ngi la biang lut na dong sha dong. Ki skul, ki jaka pule hangne ka jylla ka jong ngi, khamtam ha ka sor Shillong, ngim dei ban klet, ki dei kiba la khring ïa kita kiba thrang bad kiba angnud ban ïoh ïa ka jingnang jingstad na kylleng sawdong jong ki thaiñ lam mihngi. O, wat na bar jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi, na Bangladesh, na Myanmar, na Nepal, ki wan ban ïoh ïa ka jingnang jingstad ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ha kane ka shnong ka jong ngi, lyngba ki skul, lyngba ki college kiba don hangne. Wat ki jingsumar, jaka sumar ruh, ngi don ïa ki hospital ha kane ka nongbah ba ïeit ka jong ngi, kiba la palat spah snem ka jingïaid lynti. Ko ki paralok kiba ïeit, aïu shuh ngim don te? Hynrei sngewsih ban ong ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla ba pura ha ka 21 tarik bnai ba nyngkong 1972, ngi la ïaid ïa ki sngi ki por, bad ynda la dei ka por ba ngin leh kmen ba ngi la kot 50 tylli ki snem, jia aïu ko ki paidbah? Ki khana samari na ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar India ki pyni ïa ka dur ka dar jong ki jylla bapher bapher ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Bad ïa kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi, la buh ïa ka ha kita ki thup jong ki 10 tylli ki jylla kiba rit. Bad ha kata ki khana samari ngi shem ba kata ka jylla kaba sdang na kata ka, lah ban ong ktien phareng, a good start, ka jingsdang kaba biang na dong sha dong, katba ngi dang ïaid na kawei ka snem sha kawei ka snem, ha ka por ba ngin rakhe ka jingdap 50 snem, ngi poi sha trai duh. Ha kiba bun ki bynta, ka pule puthi, ka koit ka khiah, ka rep ka riang, ka kamai ka kajih, lane kata ka ïoh ka kot, o wat ka synshar ka khadar, ka jingkhuid jingsuba ruh, lada phi peit ïa ki khana samari phin shem ba ngi dei kawei na ki jylla kaba jakhlia tam. Kata ka dei ka dur ka dar jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Bad ngan ong ïa phi, nga ngeit kum kita kiba don ka jingkitkhlieh, la u kpa ne ka kmie ha ïing ha sem jong phi, nga ngeit phin ym lah ban shah ban ïohi ïa ka jinglong jingman kaba kynriang kaba mutlop. Nga ngeit phin ym lah ban shah ban ïohi ba kiei kiei kim ïaid beit ïaid ryntih. Kum ki kmie ki kpa kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi, nga ngeit ko ki paidbah ba ïeit, ym lah tang ban shu peit, ym lah tang ban shu sngap. Dei namar kaba kum kine ki daw ba hapoh ka jingïalam jong une u rangbah, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u rangbah uba la don, uba don ïa kata ka jingïohi jngai naduh 2010, ha ka por ba i khot bad ïawer ïa ka ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba beit, kaba khuid, kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Hynrei kumba nga ju ong, i long kum uto u briew uba shu pyrta ha ri khlaw, ym don ba sngap, ym don ba salia. Hynrei ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba u pynkhih ïa ka dohnud jong ki briew ki bym don bynta ha ka kam politics, kum une uba ïeng ha khmat jong phi. Ngam pat ju don bynta mynno mynno. Hynrei da kata kajuh ka jingsngewkhia kaba i Bah Ardent kum u paralok iba ngi ju ïakren ïakhana, haba ngi ïakynduh ba ïa ka jinglong jingman jong kane ka state ka jong ngi, nga shem ïa ka sienjam ban rai rangbah ban ong, Bah Ardent, ha kane ka kynti nga kloi ban ïadon ryngkat bad phi. Ngan ai ka kti kamon, ka kti kadiang ba dei hangta keiñ, tang khyndiat ngut ngi sdang ïa kane ka party. Namar balei? Ba ngim kwah shuh ban ïohi ba ka pateng jong ki khun ki kti jong ngi kin mad ïa kane ka jinglong jingman kumba nga ma phi ngi ïakynduh. Da kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ngi shem ïa kata ka rai rangbah ban sdang ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, ban leit sha ka jaitbynriew, ban ïathuh ïa ka jaitbynriew, ban hikai ïa ka jaitbynriew ka politics kaba kumno ngi donkam kyrkieh kyrkieh ha kane ka jylla ka jong ngi. Ba kata ka politics kaba ngi kren ka don ruh ha ka ïa kata ka jingïohi jngai. Namar balei ngi donkam ban don ka jingïohi jngai? Kumba ong u riewstad u Solomon, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïohi jngai kan sa shu jah rngai. O da shisha ko ki paralok ba ïeit, 50 snem jong ka jingïaid lynti, i kumba ngin duh ngin dam ïa kiei kiei kiba kordor kiba ngi don ha kane ka ri ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ha por ba ngi sdang ïa kane ka party, nga sngew sarong bad nga ainguh ïa U Blei ba u buh ïa kane ka jingshisha ba lane ngi kwah ïa ka ban ïaid ïa ki snem kiba jrong, ban ïohi ïa ka ri ba ka kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi donkam ban don ka jingïohi jngai. Dei haba ngi don ïa ka jingïohi jngai, ngi ïaid keiñ da ka jingsngewthuh, ngi ïaid da ka jingshemphang, ngi tip keiñ ruh shano ban poi. 50 snem kiba la leit noh shadien ko ki paidbah ba ïeit, ngi la ïaid ïa ka lynti kaba khlem tip shano ba ngin poi. Dei namar kata ka daw keiñ, ha ka jaka ba ngin nang kiew, ngi hiar sha Trai bad kham sha Trai. Mynta kane ba ngi rakhe ïa ka jingdap 53 snem jong ka jylla, ha u bnai December ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia, ka jylla ka jong ngi kam pat shym kylla ha ka jinglong jingman jong ka. Katba nga dang don ha Delhi, nga ïoh ïa ki report ba ïathuh shaphang ki jinglong jingman, jingkiew jinghiar jong ki jylla ha ri India. Kaei kaba ïathuh, ka report ka ïathuh ïa ka state ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka Multi Poverty Index, kaba kren shaphang ka koit ka khiah, ka pule puthi, kata ka standard of living. Paidbah ba ïeit, ngi don sha ka bynta kaba shatrai duh. Ngi long ka jylla kaba la lai na shatrai. Ngi tam ïa ka Bihar kaba khatduh bad ïa ka Jharkhand. Ngi te ngi bat ïa ka kyrdan kaba lai na shatrai. Kaba mut ha ki thaiñ Langmihngi ngi bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka jingduna, ka jingdkoh jong kiei kiei jong ka long briew man briew. Ha kaba ïadei bad kata kaba ki ong ka debt to GDP ratio, ka ram kaba ngi shim na kata ka jingmih baroh kaba mih, ngi don shatrai 37% tam. Ka jingmih ka dei kaba ngi hap ban siew ka ram. Lah ban ong lada ngi don tang 100 tyngka, 37 ka dei kaba ngi hap ban siew ka ram. Bad kane ka la nang kiew, ka la nang kiew. Ko ki paidbah ba ïeit, dei kaba kum kine ki daw bah, kaba da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia na ka bynta ka lashai bad ka lashisngi, ba ngi shim ïa ka rai rangbah, ba ngi sngewthuh, ba ngi hap ban pynbeit ïa kane ka synshar khadar ha kane ka ri ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, hooid kam biang tang ban don ïa kata ka jingjngai, ngi hap ruh ban ïohi, ban don, nga mut ban ong, ïa ka synshar khadar kaba katkum kata ka nongrim Blei. Kaei ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei? Ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei ka dei kata keiñ kaba lait na kaba bamsap, ka bym don ka jingleh shiliang khmat, ka bym don ka jingleh donbor, hynrei kaba tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Ka synshar khadar kaban ïeng ban saiñdur ïa ka lashai ka lashisngi. Ka synshar khadar kaba ïeng ban don ïa kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Ka synshar khadar kaban ïeng ban ïada ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew na ki jingma. Kata ka dei ka nongrim Blei jong ka synshar ka khadar, kaba khot bad kaba dawa ruh ïa uno uno u briew ne kano kano ka briew kiba shim ïa ka rai ban mih shakhmat, ban ïa kit, ban ïa bah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khot ïa kiba kum kita ba donkam ruh ban long kiba kloi ïa kaban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ym ban long ban ïoh shakri, hynrei ban shakri. Bad kata ka dei ka jingsngewthuh jong ngi kum ka Voice, ha ka Voice of the People Party, ba kita kiba ki paidbah ki la jied, ki dei ban sngewthuh shai kdar ba phi la jied ïa nga, phi jied ym ba ngan ïoh shakri, hynrei ban shakri bad ban ai kata ka jingshakri kaba hok, kaba khuid bad kaba lait na kino kino kiba long pyrshah ïa kata ka nongrim Blei. Bad dei kaba kum kane ka synshar khadar, ngan ong ïa phi ki paidbah, kaba ka jylla ka jong ngi ka donkam kyrkieh kyrkieh. Ba nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba ngi la pyrshang naduh ka MLA election jong u snem 2023. Ngi la pyrshang ban leit sha ka jaitbynriew, ban pynshai bad ban pynsngewthuh kaei ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei, kaba don ruh ha ka ïa ka jingïohi jngai ïa ka lashai ka lashisngi. Ngi la pyrshang, hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba na ki 18 ngi ïoh tang saw ngut. Bad kine ki saw tylli ki constituency, ka Nongkrem kaba la jied ïa i Bah Ardent, ka Shillong North kaba la jied ïa i Bah Adelbert, ka Mawlai kaba la jied ïa i Bah Bright, bad ka Mawryngkneng kaba la jied ïa i Bah Heaving. Kine ki saw ngut ka la biang ban pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah kylleng sawdong, ba jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi, jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, ba ki paidbah ki ong, pleng mynta ngi sngewthuh ba ka politics kaba ngi donkam, kaba ngi ïohi pat ruh lyngba kine ki saw ngut ki MLA, ka dei ka politics kaba ngi donkam. Namar dei kane ka jait politics kaba ai pat ka jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ka dei kane ka jait politics kaba ngi i don ka jingshngaiñ ha ka na ka bynta ka lashai bad ka lashisngi. Ka dei ka jait politics kaba ïeng ban ïasaid ïa ki jingeh bad kaba don ha syndah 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 jong u paidbah. Paidbah, nga ngeit phim klet ïa ki 221 kynta kiba ka Voice of the People Party ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, kaba i la shah thngan 221 kynta, ym na ka bynta ïa lade, ym na ka bynta ka nam bad ka burom jong kata ka party, em, hynrei na ka bynta ka lawei ka lashisngi jong ki khun samla ki jong ngi. Haba ngi ïohi ïa kata ka reservation policy ba kan noh shiliang, ngi la dawa na ka sorkar ba kan pynbeit ïa kata ka jingduna, ka jingbakla, lane ka jingkynriang, ka jingnoh shiliang. Ka sorkar kam shym sngap. Hynrei kum ki nongïalam kiba don ka jingsngewthuh ba ka synshar paidbah Ka bor hi ka shong ha phi ki kynrad. Dei namar kata ka daw ngi ïawer ïa ka jaitbynriew ban ong, ko ka jaitbynriew, phi ïohi ïa kane ka jingduna, phi ïohi ïa kane ka jingnoh shiliang. Hato phim kwah seh ban pynbeit? Bad kaba sngewtynnat ka long, u paidbah kylleng sawdong ka Bri u Hynñiewtrep ki wan hangtei hapoh Additional Secretariat. Bad haba ki wan hangto, kaei kaba ngi ïohi hangto ka long ba ngi wan kum ka jaitbynriew. Bad ngi wan hangto khlem kum kata ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew. Ngi la ïeh shadien ïa kata ka dong ka thaiñ, ïa ka jingsngew dong ka jingsngew thaiñ, ka jingsngew niam, em, kam don shuh. Kata ka dei ka Voice of the People Party kaba thrang bad kaba angnud ban wanrah ïa ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew rit paid. Bad ki nongrim kiba ngi ïeng ïa ka ban ïeng ban ïada, ban pynbeit ban pynbha ïa ki jingkynriang, ïa kino kino ki jingduna. Dei kata kaba u paidbah u ïohi ha ka Voice of the People Party. Bad namar ba kumba ong ha ka synshar paidbah, ka bor ka shong ha u paidbah. Dei ma phi ki paidbah kiba long ka daw ba ka sorkar ka hap ban pdiang ïa ka jingdawa jong ka Voice of the People Party ba thung ïa tu ka expert committee kaba haduh mynta ka kam nga kyrmen skhem ka dang ïaid. Namar ka Voice of the People Party ka dang bud dien ïa katu. Ngin ym shong thait haduh ban dei ba ka sorkar kan pynbeit. Paidbah ba ïeit, kata ka dei ka Voice of the People Party kaba ngi kular ba ngin ym ïeh ïa u paidbah. Bad kaba sngewtynnat ka long ba kat dang ïaid ki sngi ki por ngim shym shong thait. Ngi la rah kawei ka issue hadien kawei ka issue. Bad ha kane ka MP election, kumba la ong da kine ki nongkren ha khmat, ngi ïohi shisha ba ka jaitbynriew ha kane ka kynti jong ka MP election ka la sngewthuh bad ka la shai kdar ba ka politics kaba ngi donkam dei kane keiñ kaba ka Voice of the People Party ka thrang bad ka angnud ïa ka ban ïalam bad ïa ka ban ïohi ïa kaba kum kata ka politics kaba synshar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. La ka long ha ka jylla baroh kawei ne wat ha ka District Council. Kaba long ka mat kaba lai kaba nga don ban kren ruh ha kane ka por. Ngi don sa tang khyndiat sngi ba kum ka jaitbynriew hangtei hapoh JHADC, hangne hapoh KHADC, ban mih sa shisien pat ha itu i jaka ba kyndong marwei ban rai ïa ka lashai ka lashisngi jong nga jong phi ka jaitbynriew kaba rit paid. Kynmaw ko ki paidbah ba ïeit, ka District Council ka ïai pynkynmaw ïa phi bad ïa nga ba ka jingdon jong ka District Council ka ïeng sakhi ba ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, ngi dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi kyrpang balei? Ka ktien ka thylliej ngi ïapher na ki paralok sha ri thor. Ka rukom ka riam ka beit ngi ïapher. Ka bam ka dih ngi ïapher. Ka pyrkhat pyrdaiñ ka ïapher. Ka synshar khadar ka ïapher. Ki riti dustur ki niam ki rukom ngi ïapher. Ai nguh ïa U Blei ko ki paidbah ba dei na kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ba U Blei u sei ïa uto u nongïalam uba don ïa ka jingijngai, uba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi ki rit paid. Ha ka por ba ngi ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka sorkar Bilat, kynmaw ngi long ka jaitbynriew kaba tang shi troh ha khmat jong ka ri India baroh kawei. Ngi don lehse 7-8 lak ka jingbun paid. Hynrei une u rangbah uba don ka jingijngai ba ngi donkam ban pynneh pynsah ïa kane ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Bad lyngba ka jingïasaid ka jong u, ka sorkar India ngi ïoh ïa katu ka kyrnit kaba hynriew, kata ka Sixth Schedule. Bad lyngba ka Sixth Schedule la pynskhem shuh shuh ïa ngi ïa kata ka Sixth Schedule da kaba ngi don ïa kane ka District Council. Ka District Council ngi ju ong ka long kum ka stieh kaban ïada ïa phi ïa nga ki rit paid ba kane ka District Council ka long kaba donkam haduh katta katta. Bun ki briew ki ong, yn myntoi aïu ka District Council haba ngi don kata ka jylla ba pura? Em ko ki paidbah, ngi donkam ïa kane ka District Council ba kan long shisha ka stieh kaban ïada. La ka long hapoh u sam jong ngi, la ka long ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, la ka long ki khlaw kiba tap, la ki long kino kino kiba long ki dak jong ka ban pynpaw ïa ka jinglong kyrpang jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngi donkam ïa kane ka District Council. Hynrei sngewsih ban ong ko ki paralok kiba ïeit, ba katnang ïaid ki sngi ki por, kaei kaba la jia, ngi ïohi ba kata ka state kaba don kita kiba bat pat ïa ka state kim shym la pyndonkam hok, nga lah ban ong, ïa kata ka state. Ngam tip na kaei ka daw. Tang ba haba nga peit ïa ka jingshisha ka long kane, kumba shu ai nuksa. Kaei kaba ngi i, ai nuksa shatei shapoh Lumshnong, shatei Jaintia Hills. Ka jingmih jong kito ki karkhana pynmih dewbilat ka long kaei kaei kiba ngi hap ban buh jingkylli. Ka jingmih jong kita ki karkhana pynmih dewbilat ka long kaei kaei kaba ngan ong ïa phi ngi hap ban buh jingkylli. Namar balei? Ka jingmih ka jong ki bad ka jingbun ki jong ki ka long ka bym shong nongrim. Hynrei ka jingkylli ka long, nangno ki mih bad mano ba ai ïa kata ka permission lane ta ka NOC ba kin mih kat kito ki karkhana cement plant hangto? Kaba ha kine ki snem ba la dep, ki paidbah jong ka Lumshnong, ki nongshong shnong ki ud ïa kata ka jingkiew jong kata ka jingshit kaba kim pat ju jah koit. Bad ka daw ba ka long namar ka jingdon jong ki karkhana kaba palat ïa u pud. Bad ym dei tang kata, kaei kaba ki la leh kata ki karkhana ka long, ki la tih, ki la khlong ïa u mawshun, ïa u dewïong, ka khyndew bad kumta ter ter. La pynjot ïa ki khlaw kiba tap, ki um kiba don ha kita ki wah hangto ki la kylla long ki um bih. Mano bad dei ïano ngin kynnoh? Uta uba wan te ban pan te na ka bynta ka myntoi lade u wan. Uei bym kwah phi ban riewspah? U wan, bad u i ba don ka lad ka kabu u wan. Mano mano ruh kin wan. Bad kaba sngewsih ka long, kiba don hangtei kim dei ki trai shnong, ki trai muluk. Kiba bun ki dei kiba wan nabar. Bad mano ba ai lad ïa ki? Dei kita kiba don hapoh District Council, kiba ha ka jaka ban pyndonkam ïa kata ka state na ka bynta ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka mei mariang, ïa ka khaii pateng, kine ki la ai lad ïa kiwei. Bad nga nga ju ong, haba nga ïohi ïa kito ki trok kiba kit ïa u dewïong, kiba kit ïa kito ki clinker ban pynmih dewbilat, kaei kaba nga ong ïa ki paralok ki jong nga ka long ba nga ïohi ba la kit noh ïa ka lawei ka la shisngi jong ki khun ki kti ki jong phi bad jong nga. Tang ha kane ka pateng jong phi jong nga, i kum ba la kut ka lawei ka la shisngi jong ki khun ki kti. Ka daw ka long ba kita kiba bat ïa kata ka state kim don ïa kata ka jingsngewthuh, kim don, nga lah ban ong, ïa kata ka jingsngewthuh ba kaei kaba ki leh ki pynïap ïa ka lashai ka la shisngi. Ka long kumjuh ruh ka Ïewduh, peit ka Ïewduh. Nga buh ïa ka jingkylli, balei ba ki bar jylla katne ki jyllei ha kane ka ri ka jong ngi? Ki briew kiba dang wan mynno ki plie ki dukan. Mano ba, nangno ki ïoh ïa kata ka, mo, ïa kata ka license ban plie ki dukan, ban leh ki business bapher bapher? Mano ba ai? Dei kita kijuh hi ki briew kiba ngi la jied ban ïeng ban ïada ïa ka lashai bad ka la shisngi. Hynrei kita i kum mynshuwa ong noh, kita ki shakri kiba ngi la jied ko ki paidbah, kim shym la pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, nga sngewbha ong. Ha ka jaka ba kin shakri hok ban myntoi ma phi ma nga ki kynrad, hynrei i pynban kiei kiei baroh ki la kylla khongpong. Dei namar kaba kum kane ka daw ba da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ko ki paidbah ba ïeit, ngi mih khein sa shisien pat na ka bynta kane ka District Council ban mih shakhmat, ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Namar balei? Ba ka District Council ka jong ngi la ka long ka KHADC ne ka JHADC, ka donkam ïa ka ban pynim pat ïa ka, donkam ïa ka ban pynbha pat ïa ka, donkam ïa ka ban pynkylla dur pat ïa ka da kita ki nongrim Blei kiba nga kren, kaba lait na ka jingbamsap, kaba lait na ka jingleh shiliang khmat, kaba lait na ka pyrkhat na ka khwan myntoi shimet. Hynrei kaba ïeng tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Dei namar kata ka daw ha kane ka janmiet ngi wan ïa ka ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi ko ki paidbah ba ïeit jong ka shnong Malki, ban ong, ai lad seh ïa ngi, ai lad ïa ngi ha kane ka kynti ba phin ïohi ka synshar khadar, kata ka politics kaba katkum ka saiñdur ka jong U Blei ha kane ka jylla kaba ïeit jong ngi, lyngba ka District Council ha baroh artylli. Kata ka dei ka daw, kawei na ki daw ba ngi wan ha kane ka janmiet ban ong ko ki paidbah, ai lad ïa ngi ba ngin ïoh ban ïoh tau lakam ïa ka ban synshar hangtei hapoh District Council, khnang ba kata ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim kaba la buh beit buh ryntih da U Blei, ngin ïohi kein ba ka long shisha ka jingkyrkhu ïa phi ïa nga mynta, ka jingshngaiñ ïa ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti ka jong ngi, kiba ha kane ka janmiet ki khun ki kti ki jong phi jong nga ki shaniah ha phi ha nga ïa ka ban rai na ka bynta jong ki. Nga khot ïa phi bad nga ïawer ko ki paidbah ba ïeit, kane ka longkmie kaba na ka shnong ka jong phi, kaba ka party ka la ibit ban pynïeng ha kane ka MDC election, nga ngeit kum ka longkmie ka don ïa la ka jong ka jingsngewthuh, ka don ka jingsngewkhia haba ka peit ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Ym don jingkyrmen, ym don jingshngaiñ. Ba nga sngewkmen bad nga sngewsarong ba ki mih kum kine ban mih shakhmat, namar ki sngewthuh ba ngi donkam ban leh ei. Lada ym dei ma phi ma nga mynta, mano pat? Lada ym dei mynta, a lano pat? Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad da ka mynsiem kaba sngewrit, ngi ngim don kata ka rupa ka ksiar ban ai ïa phi ko paidbah. Hynrei kaei kaba ngi don ka long, ngi wan ban pynshai, ngi wan ban, nga lah ban ong, ban hikai, ban pynsngewthuh ïa phi kaei kata ka politics kaba ngi donkam kyrkieh kyrkieh. Paidbah ba ïeit, kum ka party ngi wan bad ngi leit kylleng sawdong ban kren ïa kine ki jingshisha. Namar ngi tip ba dei tang ka jingshisha ruh kaba lah ban pyllait ïa phi ïa nga na ki jingeh kiba ngi mad mynta. O katno tam ba ka jingshisha kan ai kata ka jingshngaiñ, kan ai ka jingkyrmen, kan ai ka jingïada ïa ki khun ki kti ki jong phi bad jong nga. Paidbah ba ïeit, ha kane ka janmiet, shuwa ba ngin ïa pra noh na kane ka jingïalang ha kane ka janmiet, nga khot, nga ïawer ïa phi ki paidbah. Phi kloi mo ban ai ka jingkyrshan ïa ngi? Phi kloi mo paidbah? Khublei shibun. Te ha kane ka por ban pynskhem ïa kaba kum kata, ban pynskhem ïa kaba kum kata, ka jingrai ka jong phi ko ki paidbah, te ngin ïa wan shane shakhmat. Ngin ïa wan shane shakhmat kum ka dak ban ong, ma nga ngan ïa don bynta. Nga la ïa don bynta ha ka MP election, nga la ïa don bynta lehse ha ka MLA election, ha kata ka por pat sngewthuh sngewthaw. Ha ka MP te kumba nga i, la shai kdar u paidbah. U paidbah mynta um long shuh u paidbah uba dang shah pynbeit, em. Paidbah ha ka MP election u hikai ïa kiwei pat ba mynta ka kynti la biang. Ngin ym ngop ha ka jingpynbeit kiei kiei ki jong ki kam shisngi. Mynta te ngi te la skhem ha ka Voice of the People Party, ha ka party ka jong u Prah. Ngin peh ïa ka bamsap, ngin peh ïa u stad nangtei na District Council. Paidbah ba ïeit, kumba ong, ha ka synshar paidbah, ka bor ka shong ha phi. Ngi shu wan hangne kum kita kiba thrang ban shakri da kata ka nongrim Blei kaba lait na kaba bamsap, bad tang ïa ka hok, bad tang ïa ka hok. Hynrei ka shong ha phi, paidbah ba ïeit, ban ai ka jingkyrshan. Bad ngam don kano kano ka jingartatien ha ka jingïaid lynti ka jong nga kylleng sawdong kine ki sngi. La ki nongkyndong ne ha sor, tang kawei ka sur kaba mih, kata ka long ba ngi te ha kane ka kynti ruh, ngi te la nang skhem, la nang skhem ha ka shap ka jong U Prah, kaba ha ka 21 tarik hangto ha Kyndong, ngam don kano kano ka jingartatien ba phin leit ïa ka ban ñion ïa uto u budam, budam ba don ka shap ka jong U Prah. Kum ka dak ban ong, nga ruh ngai don bynta ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Te ngin ïa wan na kane khmat shipor, ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong U Prah kumba ngi ïa pyrta kiwei kiwei ki pyrta. Tang kum ka dak mo ba nga ong, ban pynskhem ha kane ka jingmut jingpyrkhat, ban pynskhem ruh ha ka dohnud, ba dei ne shim phiah kti jong ngi, ngin shim bad ngin ñion na ka bynta ka lawei ka la shisngi kaba shngaiñ ïa ki khun ki kti jong phi jong nga, ban rah pat ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad sa shisien, U Blei uba ngi shakri, ngin ïai kynmaw ïa u, ba U Blei un ïalam ïa ngi, U Blei un kyrshan bor ïa ngi. Bad kumba nga ju ong, kumba ka long mynta, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka District Council ruh ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ba ka jingpynkhiah kaba wan na U Blei ka wan ruh dei tang lyngba jong phi bad jong nga. Te kane ka por ngin ïa pyrta lai sien lai wat ïa ka shap jong U Prah ha kane ka por. Mo, ryngkat bad kine ki nongïalam ba ïeit ka jong ngi, ki nongïakit ïabah ïa ka kam ka jong ka party, kaba ma phi ruh kynmaw phi ïa don bynta lang ha ka jingïakit ïabah ban rah pat ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew, ban pynthikna ka lashai ka lashisngi ka long kaba shngaiñ, ka long kaba skhem ha ki nongrim Blei ha kane ka ri jong ngi. Lai sien lai wat, ha U Prah! Ngi rah ki kti. Ha U Prah! Ha U Prah! Sa shisien ba. Ale lang ne, no, kita intai dak le ïeng lang. Long shlur ko ki paidbah ban ïeng ïa ka halor ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ale lang shakhmat le, ngin ïa pyrta jam khlem lehraiñ ban ïeng ïa ka jingshisha, ïa ka ban thoh history ha ka District Council mynta. Mo, sa shisien. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Khublei shibun ki paidbah ba ïeit jong ka shnong Malki. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïaid ïa une u snem uba thymmai ryngkat ryngkat bad U Blei bad da ka mynsiem kaba sngewrit. Khublei shibun. To khublei shibun Doktor ïa ki jingpynshai ki jong phi. Lehse lah ban ong ba ki la ai ka jingpynshai kaba pynhun ïa ki phi baroh kiba la sngap ïa ki jingpynshai bad ha kajuh ka por sa shisien ngi ai khublei biang ïa phi baroh ki paidbah kiba la shah shitom ha kane ka miet wat hapdeng ka jingkhriat. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh bad kumjuh ruh ïa kine ba shong dukan lehse lah ban long ka jingpynthut ïa phi shipor hynrei ngi pan map na phi bad kumjuh ruh sa shisien ngi ai khublei ïa ki nongkitkam shnong, ïa rangbah shnong ba la shah ïa ki ban pynlong ïa ri jingïalang bad ha kane ka por nga pynbna ba ka jingïalang ka la wai.